Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit bad sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Te kum ka jingpynkhlaiñ, ka Real Madrid ka la sign ïa une u coach ba thymmai jong ka kum ban pynkhlaiñ ban pynkhreh bha na bynta ka samoi ïalehkai ha une u snem ban wan. Te ka Real Madrid ka la sign ïa u Xabi Alonso, u coach jong ka club Leverkusen, bad uba dei ruh u player barim jong ka club Real Madrid ha ki por kiba mynshuwa. Da kaba u la lehkai na ka club Real Madrid bad u la lah ruh ban jop ïa ka Champions League ha ryngkat bad ki player jong ka Real Madrid. U Xabi Alonso uba dei u coach jong ka Leverkusen, uba long u coach uba paw bha ha kine ki juk bad ki por kiba mynta. Mynta u la pynïasoh bad ka club Real Madrid hadien ba u la mih noh na ka club Bayer Leverkusen. Une u coach u la lah shisha ban ïalam ïa ka Leverkusen sha ka jingkhlaiñ bor jong ka, namar ha u snem ba la dep ka Leverkusen ka la lah ban rah ïa ka nam lahduh jong ka Bundesliga. Te mynta hadien ka jingmih noh jong u na ka club Leverkusen, une u coach jong ka u la pynïasoh noh bad ka club Real Madrid kum u coach ba thymmai jong ka Real Madrid. Te ka Real Madrid ruh ngi skhem ba lyngba ka jingïalam jong une u coach kan sa nang khlaiñ shuh shuh ha une u snem ban wan. Hooid, haba ngi phai ïa ka club Real Madrid mynta u snem, isynei shisha ban peit ïa ka, namar kat haba ka ïakynduh bad ka club Barcelona na bynta ki final bapher bapher, ka la ju mad ïa ki namrem bad duh ban khur ïa ki trophy. Kumta ka Real Madrid ka la sign ïa une u coach kum ka jingpynkhreh ban pynkhlaiñ ha kane ka samoi ïalehkai u snem ban wan. Bad kumjuh ruh wat la kane ka club Real Madrid ka la sign ïa une u coach uba paw ha kine ki juk bad ki por kiba mynta. Mynta ka la sign biang sa uwei u player, u rangïalehkai dien jong ka ri England, uba lehkai na ka club Liverpool ha kine ki por kiba la dep. Bad mynta u la mih noh na ka club Liverpool, u la pynïasoh bad ka club Real Madrid, kata u Alexander. Une u rangïalehkai uba paw bha jong ka club Liverpool, mynta u la mih noh na ka club Liverpool bad u la pynïasoh noh bad ka club Real Madrid. Te ka Real Madrid ruh ka la thied ïa u kum ka jingpynkhreh ban pynkhlaiñ ha ka FIFA Club World Cup bad kumjuh ruh ha kane ka samoi ban wan na bynta ka La Liga. Te ngi skhem ba lyngba kine arngut, kata u Alexander bad u Xabi Alonso kum u coach ba thymmai jong ka Real Madrid, ngi skhem ba ka Real Madrid kan sa nang khlaiñ bad kan sa khlaiñ biang kum ha ki por kiba mynshuwa. Namar u coach jong ka ruh u Xabi Alonso kum u coach ba thymmai, ngi ïohi ba u long u coach uba triem bad uba tbit bha ban ïalam ïa la ka jong ka team. Te kumjuh ruh u rangïalehkai ba paw jong ka club Liverpool uba la mih noh na ka bad uba la pynïasoh bad ka club Real Madrid mynta, kata u Alexander. Te namar u u dei u rangïalehkai dien ba paw bha jong ka ri England. Te ngi skhem lyngba ka jingwan ban pynïasoh ka jong u ruh kumjuh, ka Real Madrid kan sa nang khlaiñ shuh shuh ha une u snem ban wan. Te khublei shibun ïa phi paralok kiba ju peit bad sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Te nga kyrpad rit ïa phi ba phin subscribe lem ïa kane ka channel ka jong nga, khnang ba ngan nang lah ban pynmih shuh shuh ïa ki video na ka por sha ka por. Bad nga kyrpad ïa kito kiba sngewtynnat sngewbha subscribe bad like. Hynrei ïa kito kibym sngewtynnat te ngan ym pynbor ïa ki, ïa ka bym sngewtynnat mano hi kiban kyrshan. Te nga kyrpad ïa kito kiba sngewtynnat sngewbha ïarap lem. Khublei shibun.